Sesi ni kapor mentang adap da kejing so komen ka ba crowd kata ya ka bang ayo biang sasisian ban sam ya ka ni khubor ka ni stat ka mentah. Bat nga dap da kejing so you blay bu ai na ka singi ka ni ka ktien ya ka bakan long ka ji kai ka ji ai men sim yang i way baro. Ba ni kapor ka mentang ai khublay ya fi ki ba ngap nang ni na po na ri jongi ban na keleng stelak perthai nga ai khublay ya fi ha ka kerteng u Jesus Christ. Dan ke bamla pu try na mar how try ke baro ke long ki bala ban ngai pu try nang kerku nang pensle nang ai bori phi halaga sngi hagni ke sngi ke bamantang akwa ban kren ye ni ke subject ka ba ong compare ayu ba ki breu ki ong ye phi compare ayu ba ki breu ki ong ye phi habang apuli ke tin ke jong ble ngai I ba bon ba ki breu ki ba kren penrem ni ki ba kren penpo ya kita ki weipat. Ngakwa banong yufi ba kaktien jo ki breu ka labit na kapor siya kapor. Tanga ne ka wei piap ban sung thu ya ka e ka ba pipi long. Bun si na bang yo sngo ba ki breu ki ong MP bom ler kam pi bom hopeless person ne to breu bom dan jingmut ga gumta. Tang tangi pediang no ke bung minta ba ting tangi sngo kumba ngi desi sha ki bakum kita ngakwa ba dong fi ni gasni ublay shim la thaw fi ki breu ki bam lar kam ublay shim la thaw fi ki breu ki bam mentoy and re ublay la thaw fi ba fin long kerpang na ki weipat ba fin long shisha ki breu ya ka ba ublay ula ben penon kam ya ka ba ula ron peleran wat i ki ba start ni ki ba don bor wat i kita ki ba mo ki ba don hagabor. Tading ta kwa ba dong ifi kani kasngi ki bamanta wanam snap ya ga e ba ki breu ki ong shapang jong pi wanam snap ta wanam snap tan tading ta habang apet ya ga ktien ga jong ble ngai I ba kumno ba David shimla snap ya ga e ba ki men jong o ki ong ki men ba ki pet u David mo na do na yeng ga ji sha borok kini ki men jong David ki don haga kam ka ba biang haga kam sipai ki don haga kam mo ka lesi ka tulop ka ba he ukpau yo burom nagini ikon ki bahe ki ju atau Shama no Eliab no Abinadab kini ki don ia kata ke kerdan ke bahalor ese ka Shillong ka thau ka pej ba ia kini ka yeng ke jong u Jesse mo begini ki kon ki jong ki bapau nam Henry u David pose u de baret na kita ki baret do bar umdan na ka kerdan ke babiang umdan ia kata ke kamru ese ka ba tulap ka he Henry laboi u shaklau ba laboi uru ban ri ban pet ban up ya kita kilang brot ukpa jong u but akamat jong ki himmen am u David dei u bom ler kam akamat jong himmen am u dei tang u khna ret akamat jong himmen jong am u dei tang wei u dei tang u ta u nong up lang brot u ba shu up shatu mo khna up lang brot la su tho I am non kardan non e ru am but abang apa chi sha ya ka Jinglong jingim ke jong David de supaya ida ke kamat am ibe la dapat mengiru kena belang berat kena masih dan dan iram senalor di barit ni barit tam dan kerdan dan position dan ya ke bor dan ya ke eru hakmat jong ki men ki jong tadi ta anda haba wan amman yele thma wan chini ka madan thma bat kini ki men jong ki lama ya ani tongi puli ni ke pona ktin ke jong blay na ka kitab Samuel mo kini ka lenong ka ba khat nyo kini ka dekot ka ba arpu pra ka ong mi tiu Eliab men nang kong ju le yo snow haba ula kren ha kita gi breu but ya ka jing pitar Eliab kala me lep you David ba ula ong mela wan her shani balai but mela no but no bi kindiat ti langbrot hakari klau nga itu ika jing sarong jongme bagi jing runar ka download jongme namar melawan kenang ya ka ba menu I ya ka thma tiu David ulong na le yu te balai om dan daw tiu la pha sha wei pat ba ulong I jo ki tien ba utau pa ba ulai athu ha u da ki jo ki tien kum ba menshwa ting I hang ni ba u David aba u wan sha ka kamadan thma kini gimen ju Eliab kam tam men ju le du bla train mau bla yo ji kai ban yele thma ban talan wa ne ban ya khwit da gti ne kum ta de u de breu u ba he ren yeng u ba biang ren yeng ren yot se ka met ka phat ka ba biang se na dong se dong u biang lut
But abu pe ni para jong I kumba melerkam I kumba dei tang unong penwit. But abu wan le sini sama dan sama am uda I ben sisa. Uang ai me shule song shit mo me dei kata ka medan taka donut sarong. But uang me medan kata ka donut runar. Ka me shukwa ban pen I ka ba me don. Uriu David te am utip ya ka ka ba udan. David utip ya ka ka bula ban le. Uklem skap ya ka ktien men jong Uklem do men siam no ha ka ktien men jong. But na dia nang tau la le so sol de. Kat khat lai pui kong ti ha ba le so ti ktien ni ka ba ukren David but kile thu pateng ya ki ya khamat usol te ula pha khat yu. Te David ula ong ha usol what ai ba ka khau et ka dono jong no namar uta ushakri jong me unlai ban ya le yauni Filistia. Te usol lo ong David memang la ban penmi persya uni Filistia ban yale namar medang samla ute ulalong uriwe pom la mendang kena fi upet usol upet David wong ani medang samla medang nang rit ke kerta ban memlong ta ban ya kun ya utai namar ba utai na do menang kena ula dei unong yale ula dei unong ya pom lalong experience do kata-kata kumno memang yale ya utai Filistia ubagaran yang juru kendai pot ani tangka ksa juru tangka yang juru tangka usum juru tangka sti ke jumur ke belaima menyele mame David us kembik triang hakat tangka donut juru namar utip yala dia bau deu baru utip ru yang ni ublay juru deu uklem sngap ya ke jing penram uniu men juru uklem sngap ya ke jingkran ke jong sim sol uklem sngap ya ke eru marutip ya ke ke ba ulong bada ka ba khado ngi ba de David hipat ubasakhi upen pau ya ke ta ke jingsi sha ya ke ba ulong hoi abu lele thamaru shakran bangru ha ni Goliath nguangum no ani da shu sngap te la so ma si sha ukran ben ket khot pasau way ka ongum ni but uta Filistia ulawan Mula nang wan bat ula wan hajan David bat uta briew balara ikasti ulai ashwa jamu dia ba uta Filistia ula khmi ba ulai David ula benye naba udang samla bat ubala sausen tiu bat uba babriu ba uta Filistia long David ngalong ukso me wan hanga dauding do ba uta Filistia ula tim David daki blay jamu kabamut ang ni am udah tim dah kita kiblay jom udah keren ben udah ai ksoi udah ai swar udah le kunta udah keren ben ngadu kata-kata David udah iben udah keren ben ru ya David udah tim udah talai David Henry David am uklam snap ya kata kektien kaba Goliath Ukraine uklam snap ya ke ibu menju Ukraine uklam snap ya ibu sim sol Ukraine uklam snap ru ya ke kaba uni urat ba Ukraine namaru David usoto narutip ya ke kaba ulong but kam tak me utip bota ba hapo jong ulong ba kam krau ya uta ba ga perte utip ba ublai udan baru David utip ba udai unong job mar udan ba unong job tedeng tang yi batang shima ukawang David thlap na Shillong baru ni Filistia udah kelon keram bat dah kata kawat lam jauhi udah matno ia kata rendang jauh. Tening ta aku abanong ifi kene ke singi compare ayu baki briew ki kran ifi. Compare ayu baki briew ki yoi ifi leni ki tharai sapang jong pi. Namar aku abanong ifi bu trai ubangi ngi shekri em udah trai ba krafin pedru ya kahana ka syakran ben ba ka pedina. Namar ba ka dei ka balengki Gani ka way daga don kon don kti mo kanyo ben si saya kahana Henry kahana em kanget bet bawala da kala syakren ben maknaru Henry katip ublay jong ka ula ban icon ya ka but ublay uba kahana ka syakri ublay ubala da si syakal icon ya kahana but hadin nang ta sa sanmut pada gi way tagi kon but ublay ubangi syakri udah ublay bala tak ada wat pet kalau hana ka pet sisa ledi kalau teman mo ka i kumba kalau dei sisa ka balengki rek klempet ya ka jingkren ben ka klem snap iru ta ka jingkren ben ni ka nget bakal duai kalau ya khamat jong blay baru blay ul icon ya ka hana bat ka klem snap ya ka ta ka jingkren joka penina
katip bau ne ublei baka ka syakri ula ban pelong ya ka balengki bandon la ka jong ka ging bat ka kmi jong ki khun katip bau ublei ula ban le ka ka daw khlempet ya ka jinglong lengki ka jong ka katip bau ne ublei baka ka nget ublei baka ka syakri ula ban kerku yo so ka kpo jong ka baru ublei da le sisagum ta tadi kita aku abang ngi figi ni keski wanum sngo jingkran ben juki briew lani wanum kmi lenti ru baki briew kin pendon buram ya pi lani baki briew kin buram ya pi ngakan mau ni kapor dan wayu briew ru bakerteng wahaman na kajing shaw la dan haga position ka babiang ma henry baro mau ya wahaman baro ki dem baro ki penrit keldi henry uladan uni wayu jiu bakerteng Mordecai judam tak akhmat jong haman bat kala penbitar shisha yau haman namar usngau po bau ne klem ai buram ya tadi ta ka jaka bun penyap tang Mordecai wang utip ne di jiu wangan penyap sunan ya ki jiu baro ki badan ha kata kasno udah bu keput ya ki jiu bat namar bau kwa buram kai ka bajah ka bakhat do namar bau kwa ya kata ka buram kwa ba uni Mordecai ujiu undem pendan buram ye uni haman tang na kata kadaf te ubu shun ba namar bu ubu shun ulapan kreru ye utau telai pasin na ka manta Mordecai re ha ka bakhadu haman uhaban lech tau telai pasi penban ulabu lupai kata jingriam na ka mentai di tang na ka bai kadam bau kwa buram na kibriu tadi kita aku abang fini ke sini compare you bagi briew ki ong pi compare ki briew ki nyau gum no pi wanum sngap ye kata leni wanum kmi buram ru na ki briew wanum dam ma bagi briew kim buram ye pi wanum kthang bagi briew kim buram ye pi mlelei kata ya la ka jong ke lenti tray la ka jong ke kam shakri utrai badeng ta la dau bleu ye ro pi ka tai kala biang la dau bleu penan buram ye pi kata kalau biang wanam kwa ka buram jong ki briew na mario ka bo jing pi hadin habut tadi ta ka abang ngi fi ni ka sngi ka bamanta compare yo bagi briew ki nyau ye fi le ne compare ki tharai kum no ye pi ri pihak bantip utau ba pi syakri utau badan hapo jong pi ulong ba kham kra ban utau ba ka perthai bat kumbo pol ong ala ban le iki baro da utau ba penchat bor ya bat ngaka abang ngi fi ni ka sngi ka bamanta Pim de ban skap ya ke baki briew ki ong ya pi ni ke baki briew ki le ya pi ngakan mau sa isi nak ni ka por ya ka jing ong ke jong ki gini ki briew ki badan kata ka dol nong melita shapang upol olai im naka bat nak kata ka jing pat ling bat kum ta gilai jingi baki la ya poi ya kata ka dol nong melita bat unda la poi yang ta mo gilai pen me kata ka ding upol ru ya rap lang ta pen me ya kata ka ding ba ya kata ka ding shikom bat hang ta shiba ong ka tin ka jong blai ba ulawara ita ka ding bat habu la thang ya kata ka ding umi to besen bat udah kelan udah puru ya ka kti ka jong upol bat kini ki brio ki badan kata ka Nongkhryiem ani wang kumno ani ka khput imat ka khlam te yau ni ubriu namar ba oi ulala im na kata ka duria o henrei ka khput kam shimla tang kwan puli kini ka ktien na kini ka por kum bakalong ka ong kum ni ka ktien ka jong blai na ka kam ki apostle ka nong ba arbu pra kini ka khot ka basau ka ong timin ba kita kinong kendong kila yu ta umrat lus din ki kti ki jo kila ong perlok klam artin ni ubriu ulong unong penyap briu uba ulayo laj im na kaduriau ka khput kam shem la sayu ban im penbana bola kan therno itu umrat hading umpang henry kile khmi lenti u bun siap no ni bun sakalon yap no isisnan re haba kidang ye khmi lenti slam bat kile i bo shem la snew kile kla jing bat kile ya ong ba ulong ublai Pinengkong ki ong buni du dakat sya uni sya di nong punya briew uni sya la di ubriu bas niu na bas niu tam la di ban yap ha ka re uklam yap re menta pleng ka kput kam sim la menta umi nu sen la po bala nyo ben ye upol ha ka por da kita ki nong snong jong kita ka snong melita la nyo ye upol kum utau nong punya briew ni kum tau nong kam sniu bas niu tam re onda habu pol kun ther tu persen hading tu lain khong na tu persen makini ki brio ki pet sayo ki ong ani un sa siep un saat un sa kalan un sa karthat un sa yap no angta
Ria bakila petslam klem jai te upon. Hadirin nanti kila kala jengmut ong ketien ke jong blai. Begiong uni peleng dei unong kam sniu. Ula dei peleng blai. Tak kena kata aku abang orang fikir ni kesini mentau upon klem sengap biru. Ya ke jeng ong jeng kita briew ke bagi kitarai. Hadirin kisah yu isya are peleng. Uni peleng umlong ku mangingi keren. Ani uni peleng umlong ku mangingi mut. Lani ya kata ka mangingi tarai. Peleng uni udah syakri jong blai. Tadi na kwa abang fikir ni kesini syakri blai syakri bet. Syakri blai ya be syapran wadam sengap. Ya ke bagi briew ki ong ifi ni ke bagi tarai sepang jong. Piwan kwa buram miru na ki briew. Kumbau uni Haman kwa ega buram nau Mordekai. Wanam kwa buram kwa ega buram tangga jong blai. Pat kwa tang blai bo unia ro ifi tang tai ke labiang. Ngine duai no ni ka por ka mamata bo try nang ai bor ifi nang la ban syakri u try. Try ni ka por nga ai ngo yeme ngi yo ban ya kren go try ban gi khon gi jong me. Ngai ngo ime go pai ni ka por ka ba kodor ya ka ba yo snow ni ka ktien ka jong me. Ba try begini khon jame ki snow ni ka ktien ba kin im da ni ka ktien. Bagi nam sngap ko try bagi briew ki ong iki ni ka bagi tharai iki. Mereka ya bisa perang dua pi kong ya bisa perang syakri bi utrai. Wanam sengap ya ke bagi briew ki keren pang jong pi. Wanam sengoram bagi briew ki keren benya fi. Ya bisa perang haga bakat do utrai penol boram ya ke jing jong pi. Bang keren fi ni ke por. Video kena samla fi sha leben fi sha keren ben fi sha nyoben dengan kwa berong fi ni ke sengi wat pet ya ke bagi briew ki keren laga de ummen jong pi bo keren ben ni kita na ying jong pi. Nagi briew ne mano ngakwa ba nong ivi ke ngi yeng ya be chaprang amaru trai jungi ubangi syakri ude utrai ubale egi kamba un pen pau la ga jong ka buram un pen pau be ya la ga jong ka buram ha ga chim ga jong pi kedua nam ta jong pi kong briew ki ong imat pi de briew ga belengki war ku slai ga ta amaru ble pi syakri ude uble ubala ban ker khu yo so ga kpo jong pi wanai kon unai kti if wanam prakhatru mentaba pi pat yo briew le pi pa ya kendu yo tau life partner be pin sa marwai ki briew si kila keren benya fi ki briew kila keren pendom ya pi man la ga pon re ubah na ki babha tam un sawan na ga jim ga jong fi ubakodor na ki bakodor ba ken sai ni ba ken sai tam un sawan na ga jim ga jong fi wat go slai utrai un ai bi ga jinkwa ga don ga jong fi bi syakri ublai haba fi de ga khon ga jong ublai un ai bi ga jinkwa ga don jong fi pen so bha ba il di how try un ai ga jinkwa ga don jong fi kedua yang dekat kui pi ni keski wanum du men sim de to ya pi shaprang daga ba pi nget scam un utrai ba pi syakri du utrai jo ki kamba kedua yang dekat kui pi agar tenge jong jisu amen amen try nak kui pi ya shaprang syakri be utrai ki kamba ki dan lupa galanti beleng kui pi ingin saya sharing la saya keski ku bless you bon amen